Hau benai leber jang usnem arjar arpo lawan shop kensan kataka klam balakot kerteng ka covid kat kendai hakane ka jilla meglaya bat kari jungi barok kawai. Kapertai barok kalaki win haga jinglengo bat jinglamwir halo ka jingwan jang kani ka klam bat ki brio barok kila shushong haga jing shepting bat jing siir. Kani kelakta yu pat benriu ha barok kiliang ha ka pule putih, ka roy kapar, ka kamay kaji, bat kamtam ha ka koit ka khia. Bon ki breu kila dono yala ka jingim, bat bon kila thiapang ha ki hospital. Mentala dap arsnem kinthi, bat kani ka jingpang kampat ja serngiu na kani ka perthei. Dang shen balas dang yat biang ka perthei ban long kum menchua, ka jingwan kani ka klam. Kijaka pule bat kijaka trei kila sedang play kakamai kaji ru kalai sedang baniat biang. Henry hapdeng kini kijing baro ki start science ki doktor ki nong trei ka kot kakia bat kita ki frontline workers kilayai trei klem sange bat shirhem wat hapdeng kata ka lockdown. Tung inya pej badia sngap yakini ki riu shampang ki banya merjing mut halor kajing shem bajing kendo jongki hadin ka jingwan jong kani ka klam syakmat. Sa sisin pat na karinsan karempay. Haka jingtalun jong ka shalentem gapor. Ngiya syakmat. Ngi iru syadin. Ka eki ka ba syadin. Ngiyo i. Ya ki jingkala ki baharukom. Haka ni gapor. Kabanginya pai kmat. Kat kum ki jinglong jingman kadai ka jinglong jongilong yeng long sem kat kum kane ka klam covid kat kendai lane ka pandemic namar kata habangin ya syakman ngimla klemda paidien ya ke aka ka blalet no namar ke aka ka blalet no ka kelalong ushan khung ban pin berkhat ingi ban pin kre pat ya kalaway. Hoy na sisya kalaway kamde hakilang hook tigi jongi. Pinban, kajing pin kre kalong kabadon kam. Nakabentakan ni ka program kabakerpang. Nalarempay, ngidan rengkat bat ngi, ya arngut. Kong mebang piliang subhay pi, banya perkat lem. Ya kani kapang kabayar. Bat ngilaban ongru kabajuat. Kilong yeng, kajing long jung kilong yeng. Kam tam hakane ka pandemic. Kuble pi ru shongkun, kuble shibuan ya ka por jong pi, kum ka kun samla. Ba pi sngo thu ba, ya ka ka jinglong jingman ba pi yo i ru la jong ki kman. Ya ki jingkala ka ba ka shalentem jong ka por ka tuoi. Kam tam hakane ka pandemic. Kum ta habangi pai syakane ka pang. Kalong ka pang ka bayar. Klem da penslem. Ngine ya, ngine perkat, ngine puson, bat ngila ru, dah keba ngin persyang, banwan ra, ya ki lahat kilenti, lani ya ki jing ai jing mut, namar leng ba, kani ka tendong jing sawa ba, kani ka yit kmi, kan long ka jing kerku ya ki weru. Te kong be bahwa, pi kum ka long kmi, ha ka long yeng long sem, wa pidon la ka long yeng long sem, pidon la ki kuon ki ti, pila te yo tunum tundai. Ngiu i kani ka por ba tan dai, nado arajar arpo arpwe, piu i ma pi, ka ka jing yo i ka jong pi kong me ba, kum ka long kmi, bat kum ka kentay, ka banya ten rong lem, ya ki ba pi yo i, ha ka saudong saukun, lani ha ka imlang ka salang, halor kani ka jingwan jong ka pandemic. Abangi pej hakini kisnem, jong ni ka klam. Yo i ba ningkong kidong kijing kela ki ba jurba. Haka imlang salang haki yeng kisem. Haka jingedei si yang sisem ka jingedei bat ka society. Baka imlang salang. Nang tapat de jingedei bat ki kimia bat ki kun. Ka jingedei bat haka liang jong ka niam kurukom. Ada liang juga jing ya money blay, but kayo kakot, kamtam ya kayo kakot. Ti hakani ka klam yu iba kawi ka change ka long ba kamtam haka rukom riam rukom beg, ya ka wardrobe change. Mo bingi ti
menshua bengi kre ben le jing leng ha ka handbag jongi ki ba kongsan ki bangin don kelong Bentep. wallet ki shabi bat ka phone Hoi. tin rei menta na lor kita lightly ki ba kongsan ke bangi pendon kam ke de ka mask bat ka sanitizer dia kita ki change ki ba Jingkelah ge ngilak banyu. jingkelah ki bingila banyu Dia cuma jangan ke pandemik. ka jingwan juga ni ka pandemic dia ngimtip hadu katno kan simpo ringi bangin like nakani Nak ni ke jing syate. Nak ni ke jing To. syate. Kung may ba pila plat ya ka phang mo ka basngo tanat ka jing adai ka long ying long sem. Ha ka imlang salang ka jing mani blai. Bat pila plat du ye phang hai tai jing mi bangin le jing le ban ra ye mas ban sanitizer. Hoi ka ni ka jing shisha. Kita ki di ki jing shisha ki bangim ngimla ban len ka bangi asngo na kitendong jing sawa. Aki kubur syaban sedang ban pen mau shi pen mau mo di syong kun kum ka kun samla pa de abai kong me ba kum ka long kemi ila pla ya ka phang ka ga jing ka ga pi pinang yo i shu pat hapdeng ki samla Kuma fila ong yang bat ya ke ba ikong me ba ila ada ban kren syakman tengang ni ngan haban kren kendet syapang jing long samla ang ka jing dei bat ki samla ti ka on na do ba kawan gani ka COVID-19 UI ke jing change ke jing kela ha ki yang ki sam ki jungi ki khon ki kti kham tam le ha ki samla hadu nadu ka imlang salang ki samla hapo ka balang pet na barok ki phang ma kadon ka jing kela ki samna ka jing kela ka long ba nginda pe ki samla ka ningkong ka deka ka jing mot ka jing perkhat ka jing ki nang ta kani ka rekompendan kam ka jing ki ya ka mobile ni kinu ki technology ho te kata nang ta ka kani ka rukam baong ikom ya ba menne ka change ru ya ka riam ka ben nang ta ka change ru what ya kum keren kata ka wan ka jing kela kini ki samla menta man compare ba ya ka bambin shwa ma te ka habangi pet kini ki samla menta ngi yu iba toning kong ni pet ya ka jing dei ka jing ki ba ki kmi ki pa hayeng ka bedan ka jing per padeng ka ong no wat ka buram ka akoru mo ngi kasi ka bakong san ka buram ka akor hingi pen ya kata tiling ba ka wan mau nong rem ke mau nong rem mo ti long ni hab wan ra am dei ban ong bingin pet tang ya ka ni na ka negative ni hab wan ra ya ka positive ro ti hapling ka jing ka dan lang bro ar kam tam ngi pet shana yeng ti ka dan lang bro ar ha ba dei bat ka jing wan ka jing sham ka jing long ka babha ka basni wa ti de ngi sham ngi pet na ka jing long ka bawan na ka jing du nong mo ti ki kami ki pa ki suffer ki jinjar man ta ki khun kam tam ki samla ni pe ki jing penun kam ki jing ki phone ting ting ki shong sha kendong ling ba kan ko online class ti kili ayung tu mobile ngimtip ti kahir dorno ka jing buram ki kimi ki pa nama dam airu dam airu kila dam ti katukat ka tempa ki jing ki ka kloi haban kiu ti ka respect ki kimi ki pa kam dan shu ti min shu apa de kam long kum ta namar balik kim dam yo tham pendan kam ya katu ti ngayo i ba ka jing pendan kam ya kan ka phone mo on kini phone ki ngai ka ta ka jing mo jing perkhat ki jing kini ki kama samaru hoi syong kun ada pikiran ya lor kata dei ka banginya benrap banyak benrap hoi kalong namar ka wei ka dan kadika classroom atmosphere kadin dei ka jing senran je kino hikai nang ta ka jing buram parakna bat ka jing syate lah kam na po ki jaka pule bam laman bat iki mobile hendra ka pi kalong ka jing wan kani ka rukom wan kalong kum ka air lang tari ngila ban ong ka jing wan ka pandemic ni kalong kum ka air lang tari ka syuan kensan ngi klem palap ngkre ke iga banja ngimla ban keno ya ki jaka puli ban keno ya ka sep dong kum ong mapi ke ngipet na kalyang baka balong minus su ni belong plus su dei ka kani ka ta ada kala ta ya kata mo ka jing penon kam na baki online class PUE kong me ba ke ka bakam ta kam tam ya uluk ulak ha kalyang kayo kakot taten da hakani ki benai ki snam ni ka don ka jing hiar bah
haka ekonomi. Tie kajing yo jing kot jung ki brio kam tam ya ki brio ki ba Ki kup siliang kup siliam keng sem siliang ki ba kamai men step ba men mi. Tie kini ka quarantine ka isolation containment kini di ki we ho a ki dei sisa ki lat jing ada ba nom ya bet ya kani ka jingpang ba nom pin sa priang ya kani ka jingpang ngrei kini kilakta si bon Kia long mau juntut. ki baduk pasu tie lada ukpa babela bawanra ya ikamai ban psai ki khun ki kti hayang hasem laudo no ya ka jingbela hab ban shong ye namar ka isolation hab pin marwe ye ladi mo Hapen gerpang. habin kerpang ye ladi tie na kani ka jingkerdo kimi bon ki hayang hasem Kakendrum ram kendrong kendrong kekela ke jing mai ke jing nya haben ik ni ki khun ki yam ki tngan rin psana tie na kani ka jing hiar jong kani ka jing yo jing kon bon kamtam ki baduk pasuk ki dap ramru hab le pan geliang ni ki ba khamdon tang ban yo psa hi tie bat ni pe kamtam ya kani ka isolation ya kani ka jing pen kerpang ni pe ba tang ya ki khna samla reya ukpa wa ka kemi ru Penjengai. ke penjengai baka kta sibun tingi pe ling ba kani haba kamtam ngin pe ya ka mental health you kam telot Kabor ya ka perkat. bor perkhat ti haba idon inu iba ba pensngo ling bas ba pensngo pisai ki kimla ban kner sigita ki brio ki ba ki sngo shania Chania. te lingba ka ne ka jing sngo marwe kila ban kel ban pai sakadi ka bam Katolot no kiat ken. dikla ban di ki drugs te but haba ki tip le kham tam beki don ka ne ka jing pang but ki haban pen kerpang yela di te ka jing tieng ka ka we ka ba Kawan rasa ke depression. Ka depression. Ka mental mah. mental depression, anxiety, kejing pisah mensim, ke stress, mo. Tie Kajing leng kajing pisah. jing kejing pisah. Tie abak mta ngilap ru haba ngiadon haki niki sengi ba pher. Ngilap ru ya ke experience ba kabon ka violence. Hayang hasa. Kajing le mat kentih. Jing le markanti. Tie ka abuse ru jing sha le ben Siya ban ben kajing yak nyot ben. jing ben. Tie ka abuse kala ban long na yeng na sem dan ni kata ka jing sha nyot ben jing sha I ben kala ban long na ke imlang sa lang ru. Ti kong me bang istonat ba ya kajing long kajing ya sertap kajong pi ka balong sani ba mo habdeng kita kajing yashem kadai kajing shisha kabang imla banlen wat abang ilek shakini kum gani ka hospital memhans nang ta kini ki psychiatrist but what kini kum kini ki don kini ki badon ya kani ka rehabilitation center lalap ba bahakan ni ka jingwan jiko ni ka pandemic kalak ta buon ba maka jing kata ka debihin na kayi ngimla ban keno ba ka ta ek imlang sa lang ka maka ik stang na layeng Kede. dei kata ka jing thu jo pi ka dei ka ba thik na ba ndei shongkun ngi iba ka sorkar haki tu ki por ki badan hapo ki isolation dani haki jakapan kerpang iladi lani ki bahapan le sa no dei bahapan cengai no na yana sem I kumba ngi yo ngi tep ngi sngo thu tenre haka jingsi shang hadu kat no ka dei mo ngila badong bakani ka di kerensan ka bingap kan ya ka jingsi sha hadu kan ka jingsi sha ka dei ba belapan biang ki ka bam ka sa belapan biang ki ka jakat ya jakat dem belapan biang na dong sa dong cái cái gì snow cái dòng pia và pia ya khăm tâm li pi tere cái này cái cầm mo đây pia snow yêu tông quạ bên yo snow ya ina pi Okay, to aku boleh shivun kong island tiga. Hai bedai berkata, orang kan ni bedai berkani ke isolation center mah. Kei kebangi
Ya sngo haki dangis ngap ki interview ne ki call mo ki baki call na po ka bati CTV shagitu ki badan hapo ka isolation center tingi shay ngap ya katu de ka comments na ki long ka comments na ki halor katu ka isolation center ka long ba ki don lang ka jong ang baro Ki long kumju ta de ki don ki ba ki aku blaya ka sarkar ki ang ba ka penbiang lot na dong hadong Hoi. te kidon padde kiba ang baka sarkar kamla man penbiang ha wat ya kabam kadi kidawai ha maki ki haban le lun te iya kata namar ngadala dia ngam experience ngam pat experience ha kata mo bang sa ha katu ka isolation center ngahaban shim ling ba ka jingyo sngo ling ba ka phone call ha ka jingya keren bat kitu ki briu ki baladon ki badan hang tu te ngam tip kita ki briu ki de ki ba komno nama teng ong no mo ngi haban pe ya kata ting ya kiba ong no kiba don haka high class ni kiba bet kiba biang kin kampen biang Kata tak kerja hoi. Ya ka ik bang ong ipi ban keren ya ka shisha. hoi te ya kini kiba wan na ke ong no kibriu ku ba kom madan no kampen kimpen biang fi kata ka de ke jing ya per te ngada perkhat pa de la ka dalong kumta ka sarkar kan kapet kanu kerukam kan penbiang tangi kita ni ngam tip yo baki penbiang na yeng ru yaki ma na kisin ma dan ki bah yang asam ki ba ma ki kita ki babet bebiang ki la ban penbiang ni lagi jong ki khun ki bah yang asam ti kitu ki bawan na kalong yeng kalong sam ka badok la da ka sarkar kam la ban penbiang ki bah yeng ki bah asam ki la penbiang ki dan kumbaong ikong ngindan hapo ki dan hapo ka depression ha ka stress nalor bakat ni ka jingpang kat sa ka jing syong jengai na baro sa ka bam biang te ki don hang tu lada ki sha ong no mo kin nam yo ya ka jing sumar ka biang kin poi perkhat she yeng kin perkhat kini gidi ki jing kala ki jing kala te ka long kumta te ka wan ra ro ya ka mental illness kata ka dei te ka wan ra no ya kata te lingba ka tu kadang tercha shu ya ki kadang tercha shu ya ki penban along penban kumba kim yo ban kim hil te kim yo ya kam khia ka jipen khia ka lada ki jam tu khunyang jing pang ru ka kani kam mental ka jing ka among ken te ka kalong ngadon ai ban ya thu alor ka ni ka phang mom ha halor ka bangai i ka ni ka jing kala ba bang sultanat ba kum ka na ka ni ka office mo kila pen kre kanang ya ka ni ka topic dei kising kala bang layo i ba kadon kalong yeng ka balayo ba uwei ukun ulayo ya kataka latte uyo ya kising stam bayong kle ubu kumta ken udon jing shit hadin nang tapat la ong balasyam ba la test positive kila phano sa taka jaka sumar kerpang taka jaka sumar kerpang ladap kapur kaya la test lawan phaino lali chala ka kam ka jam tiadin nakasnong ki ong ba pinwan shim ya kini gitar baka ai ka blog ka ba kam ngosi ka long ba ita ibriu ipen iken yang ha ipen ina takasnong ka ba kili shim ya katar ka ba lapoy la khamslem utaw rang ba snong ru communicate pentepi hamaria phone ba de kita ru kili shim ukhauru ya usnyang bomlong cuman ai ngalayo ida joki kman mo ukhaw hadim gi om gi yo na ka blog ukhaw ba yo snyang ru umlong suban ai upan ula ke puut baro to upet liban bat ru umlong syu de gi don ki sini gi don ki biscuit de hatu ka tu ka kom terekam kong me bang aku apan ong syapi hatu ka tu ka kom terekam kalong ma ka badai ne kanan ra pan mane gejing mensau to kong me ba ka kubor na pi na kaliang kini gejing pen biang jang sarkar ya ki badan haka containment dia ngi lap haka snong jongi ba haba ki don hasnong ke responsibility kelahap orang ba snong but ya ka covid team jong ka dong okay hoi dia haba ki wan ra tu dia ngi syam ba haki babun ki jaka kinong mikmat jongi MLA MDC kisim kiai kan ka kam te kiseng bhalang ri babon ki bon ai ki jing adam te ki don ki ba ai om tang de ki marba mardi ki don ki ba ai da ka pisaru te ndrei habakat ba kanang ya kapor
Dia ting kata ka jingwan ai kita ki essential commodities mo ki kau ki dai ki sini kini kita gi ban la pindon kam hayeng kala long palat ru nomor kitu ki wan ai ka ju kitu ki wan ai ka ju hadup kitu ki long yeng ki ong ba ngim la ban pindon kam shu dia ban ong ya ka jing kam tam ha ki snong ya ka jing bam yo ya kini ki supply ngatharai kadi ka jing ba khli jong ko covid team namar ba bau kam lingba ka jing advise jong u rang ba snong namar ba habang ki poi kamar ngimla ban ki lenti hi ban ong ba kita ki brio nak sarkar lani na ki seng balang ki kintip kinu ki long yeng ki badon kam ban ai dia na liang kataru sai we nga kwa benrap ken kong island ti kalong ba kam tam ya kene ke ex gratia payment to ke biki ai ya ki ba day hok ki ba yap nakani ka covid dia ke sarkar kala mang san pho hajar tingka sikli dia ngahiling ba ka jingshem ngalap ba yaki snong ki baki rang ba snong ki simkhia kajing poi jong kene ka kloi bat ki de yo priang sisa tian de kajing ba khli kalong ha ki rang ba snong ti hadu mentang ilap ki dong ki snong ki ba empat yo la dap snem se tu bala klat ru ki ba yang hasem ki klempat yo kata kari ka wei kani ka kata ba namar habangi ong ke sorkar kamut kani ka kemi ya baro kinong snong ha ka jela om dah ka ba bat habaki ong ki rang ba snong kila sim ya ka lengkor ki di bandon ya ka jingkit kli om ba kata ka kam ka jongki ka chulong tangga kam ban chia tho jaka la ni chia khodor bar mereka di ka kam ka ba kia ba dei bat kan ni ka jing bon ka pandemic le ka de ka wei na ka challenge ngila ban ong dei ka wei na ki challenge dia songkun ka isu ba pidang don ban benrap ha pedeng gini ki jing kala kam tam ha ka liang jong ka pule puthi ka phikum ka khun samla pila ban yoi habe dei bakani ka puli ka puthi ka don ka jingkela ka ba nong dei shu tang khandet bak lebak kala takala shisha ka wi kalong nginda pej ru nadu kani na to Meghalaya tar ngi pej hadu whole country jungi mo India kahir siya papalan ti kabe dei bakani ngi iki khna ruhi habe dei bak puli ka puthi kihiar lot nadong hadong kawe kajing hiar halot pulik puthi kalong ka concentration kajing khana teling ba kani ka online class ka understanding ong ka communication hi haki kam don shu ba kinong hikai teling ba ka online class ka kta ru yaki ong ya yaki kimi ki pa kham tam yaki ki kimi ki pa ki bom nang bom stan hoi kata ki kini ki kimi ki pa ki bom nang ki bom stan baplikum no kin pendan kam ya kan tu online class ya kan teknologi ma te ka kta kham tam ki long yang long sam ki bad duk ki haban the de ka phone nang tagi android phone ki barem do ki haban install saya ki apps ki ka te ki lada kim tip kum no ban iyo ban pendan kam te katu ki te lada kim la ki kimi ki pa ki khon hang ta ki syam jing am kham tam ki tu bidang let nursery ma ki badang KG songkun no ngi so thu ba ya kata ka benta ba pi ong de ha ka lor kan ni ka puli puthi ka blak ta ba adu ka blangam ha ki clench ing ka jingta dia mentangin pen kre asya kaman ne ka por kam sya syu ti ni sngo benut dre ngin pen kre apat ngin habat pen kre ap enggi ken ram jingkela ki babun ni habat pen kre ngimla ban chuhun ban chia lemu sa ban pen kulmar sa e jingmut jing perkat ne ban chu sya ban ka akor ka buram kan hiar ira dei ke songkon pidon man ai ka khubor sikentian arkentian nakan ni kerensan to ka be kum ka jing pen kre mo hoi kum ka jing pen kre ong no ma ngi chu sa kut sa ni ru ngim dei man chu sa kut sa ngi ha ban le ai
ma ban na banta kini ki jing ki bangila amat Hoi. te ke kum nga ka jing yo i ma kita kini kisnam ki bala let no ke jing i janga ngai ke jing jinsar ke jing ki brio ma ke jing safar ngim kwa ba ki brio kin sakut hangta Hoi. kwa ban kin Kiu na ma te ka No makin mi blut. Hoi, Nak katuka karangai karngai hoi te ka ba kong san nga ngobek ba nginom ya kan ni ke pandemic day ngas ngomba nginom shim shu te bakal longkum ka daw Hoi. ting shim ya kan ni ka pandemic bakal ka daw te Hoi. ngibu ya ka hakman ni sale ek mentangin on meeting ngan ong menta maka don ka pandemic ni haban cancel ya ka meeting ni haban penrit no ni kumta ni ngin don ka function yu ni haban cancel no ma ka don ka ni ka pandemic kalong na kum ka daw te ngas bangin go forward ya kata mengin ya shakman masuk bangin remove teh kata bangin bu kum kadaw yat ban le ban hendrai ringkat ki jingada Hoi, tak boleh sibun. Sangkun pidan ya kejengmut ke bayar bahan berkat ya ki. Di kong meba ma pi kum kalong kemien dai bad haka wa pila yo i pila sei ba ya ki sembo berkat jong pi ke ke kubor pidan ban ong sikentin Argentina kan ni kerensan kebangin poin o ka bakut. Kum ke jimpen kre mo. Dia bangila keren kita ki effects mo Hoi. trong cái ka pandemic Hoi. dia ngatrai ka don kam yangi bingi dei ban husiar ni dei ru ban buat ki ba ka protection ka ba nyada yangi Hoi. tien re ngepet ba wadlada menta kala kham jen suru re in ngim dei ban kensting Hoi. ti dei ban nang ban husiar yala dia ban nyada yala dia bat ngai scam ru ba ladang idon kanu ru kajing kajing lei ngidi ban kloi ban reach out ban pan jingarap ki bala ban ai jingarap ini kan to kubli sibun kong meba pinang yo kambet ke bakot juba kia isyong konru pinang ya la su ban ya senyang sya kene gajing don kam ina laki long ye ma pipila pe ya kene ke program hapdeng gijing kade kata ken ke ba habodon uslap ubobom ngin ban ri yo i ya ke erlang tharing ya ban pikir om shushu om tangkat taru hapdeng gijing ngintip ba ke ke bangi di ban le ba ke bangim de ban le Shisha kini gijing kinlong gijikilat bat pen start ingi kinlong kilat bat pen kre ingi kilong pen ban kilat ban pen pro ya karukom perkat jungi dia kumta na ki sembo perkat bangila yo na kini ki arngun ngangai skam ba pinang kampusan ju baka jing pen kre nang ne syakmat kanlong pen ban ba pedeng gijing nginum long tangkum kadaw pen ban ngin yang jot long rang ba bat bangin treshi dam sa sisen pat bat bangada kentu kan pamru kam tam ya ki badon ha ka bor ya ke ma pidei ban le om nginum ya kwa tanggi temot hendrei ngidon kam ban pen kre ya ka lawei ya ka ribat ka jaj ben riu bakandum hap hatmir karyat kublei shibun kong me bai bisen pat kublei pi shongkun kublei ya pi rut na lakirim pe yeng apa pi yo ban ngap ya ka ne ka jinge phaliu jingmut jongi